Kajing kali bangabu akhmat jong pi kani kapor kum kajing ya yo jing hikai lang kalong BALEI ban DUWAI HABA pinap KHUSLAI te kawai ni kajing mlin jongi kabaju pen snow si ha ya ublei dei kajing kloi bangi ngin KHUSLAI ka KHUSLAI ka dei bet ka jinge kabam dei ha ublei Kini ke jingmlin kaba sneu ba kaba pen snowsi ublei kini ke jingkloi ka jongi bangin KHUSLAI bat kani ka pau ba haba ka jinget haublei katlot namar kam don ka nongrim ka basken ka pen pau bet banginget ba ka borjung ka jingdum bat ka jingsneu ki kham klan maki banyak kebor ke jong ublei ban pen imbat ban pelat yangi dat ngam kabakum kata ka jinget ka long hakmat ublei kabat hala bat ka pop ba haka jing shisha ki riunget ba kensai ki batikna kim dei shu bandang KHUSLAI habaki imbat ublei ubala lut na ka benta jongki Lahi kaya ngi hakisiti ke bening kongu Petros kalau nong ke besan ke dekot ke benyo nai depet Bible piala lendet dot dia kata to IT how blay ki jing KHUSLAI jong pi baro balai namaru sumar suker mau yapi amen dai mau uba sumar uba suker uba risendang uba pendapan biang ya kawai pakawai ka jing penhiar mensem jong pi la ya chu ba wei usipai jong takut sipai Air Force ubajuno parachute na ki aeroplane kum paratrooper une utbet pa ban le ekni kakam kat hado ba unang kumno ban yadaya la de bat jungat haka mensau watang sisien hiru haba ukenti na ke aeroplane ban le hiar sete samadan bat banyak khon menyele thma tehnrei kala ja haka wei kasin haga ba ulayo ban le shuti no shalayem ban le shuti pengat chipor sayeng henrei kensan haka wei ka step ula jintut sendet haka karpet halaka kamratia bat ula da kongpong kat hadu baula mensau jur na kasenrong kle bat la dei bandit kit marmar yo us hospital namar kajing mensau bat kajing sitom kala jur une ula ong ba ula jus ir yo ba mensau hakata kakam banno na ke aeroplane pendan ula mensau hakam rathia klempoi perkhat uno na jingthia jan pat ka kle uno nado nang tena haw na sun beneng klem lele tu jisu hikai bakalong ka pop pengingin KHUSLAI haka gospel Matias kal nong ka benreu ka khot ka belai tu saw ka nang long sibenta na ka jingyalap ka jong u na lo rulom u ong yikini kikintin Matias nreu lai tu saw wat KHUSLAI na ka benta ka balasai na ba kandon bon ki jing KHUSLAI ki jong kahi Ndon kamban kenton halor ka jing jinjar bakawai pakawai kesngi kawalam. Singap ka ba KHUSLAI da kaktien pareng ki ong worry. Nakanok nang worry. Ba da kaktien Greek pat ki penmi da koy kaktien ki ong merim na o. Merim na o. Kabamot ka jing dik mensem lene ka jing sha pen thame ha ki ei ba pen tieng ki ba pen air ki ba pen blau klem nong rim satya tiladangi sha skor yakene ka jing sneng jing hikai utrai jisu ngenshem baka jing KHUSLAI kalong mar persha yaka jinget hakabor ka jong ublei Philadelphia jan habat ublei
man ka sngi jo ka jing em jong pina do ba pi khedang step ba do pin the tia diam contribute min met pi don ka jing ye day ka ba jan ba du blai nga ong ye pi pin sngo tho ya ka boarding start ya ka boarding la ya ka ikhtiar ka jong new blai o ba kam khon ya pi what klet ba u blai jingi ukular ban ri ban sumar bat ban num eno no yangi da lei ru habangi khuslai kamot ngi arta tente yaki jingkular jong uni ublay jongi bat ngi harai ba ula ban le klet la ne syukor yangi habakumta ngem nget ken ba ublay ulong uba bah bat uba reason dong yangi kum la ki khon trai ki jongo mi tho se yaka jing em ka jongo jisu nado nakashing oj sado ka dingpna ola day ban sha ban mat ye ki jing e ki jing tinju bat ki jing sha pin stom ben lai po jai lai po rukom han railing bakat kita ki eryong sim la kriya naga jing shanya halau kpa obalong ublay ujongo uni ublay ula da ula ri ya utrai jisu haba ula yakhun yo soitan hakari klau nang tau la riu la sumaru ya u habala berngemban bread ya u syariat nakasnong Nazaret but what haba ula ya ka duriau hapdeng ka jing at pelung ka ba syirking but what hadu man da sayim ya u nakabayap but naka jing tepi ublay u risndong ya lau khon jong u but day uni uju ublay ubadana pdeng jongi hakani ka klip man bad uba up langin shania ningin khuslai namar ki jing shem ki baharu ko maka jing em ka jongi pemla banjit ban shania tang bahaga jo ka porpan khuslai lada pikwa ban shania yo blay e ka jing khuslai u jisu sko to shai ba u blay ukpa urisndong ya iwei pe iwei nangi bat kumta uda hukum yangi haka gospel u yonis kalenong ka bakhat sao ka khot ning kong ong kumno wat ki khuslai haka donot jongpi jonget pi how blay jonget hangaru kmi bahaya ka jing im jong utrai jesu habaro ki gospel bat pin shem ba ulong ubam ju ki khuslai haman na ki jing shem bat ki jing e ki ba ulaya kendo pin kan mau ba wat hapdeng ka jing ya khat ka ba jur hakper Gethsemane haswa ban kem bat ban sa narfna no ya u ulai ti lut yaladi haka jing duai hadu ban da jaw da tek as ep kas ar kum ba jaw snam sendon u yaine wat la kataru ban duai bat yai duai warabaki senran ki jong u ki yotia bat kemla banyak kersan jing duai lem bat u kat ba u dang duai hoy kani barok kalong kabasko day henrei hatula himu banum khuslai ikat benang long brio temo kum ki brio bon nangi ki ba sanut nakabenta laka jong ka jing im nakabenta laka kwat ka khya kakamai kakaji bat ki jing don kam ki babon bangi day ban penbiang dalade lade nang taru ngibon jingmut jing perkhat nakabentala ki ba e ki ba thon nakabentala kalong yeng kalong sem ki jing don kam bat ki jing dawa ki babon jat ki babon rukom don ki ba im sertok haka ritmen sem bat ka her sernyeu namar ki jing pang jing kerdo bat kham tam lei ya ki pop bakilangat bat bakila kumle oh ngiting ki brio ngiting ki ksut ngiting ka jing yap bat ngiting ngi da ting yap ting im ya ublay kumbau de nong sun jongi kumta habang ingat ha ki jing e bat ki jing tenju ki basatar ha ka jaka bangin pedri sha ublay ni her krat penban nau syaka jing riam bat ka jing syet syukor ka jong usoi usoitan kan niam ka batang nasla
bat ka perthei ka ba mutlong ban shim ka bu ya ka jing sir jongi ngong if sang sot ban yo I ya ki babun ki bado e no yi ki jing ker khu ba kan sai ba ublei ula pen ap na ka benta jongki tang namar ba ki nap ka sha skor ya ka jing pen her serngeu ka perthei ka bam nget blei bun ki tharai ba amjudon ba kham jinjar ban ya ki bat ba ka jing e ba ki Hashem kala juat than wat jau blei hiro Henry ka Bible ka kren shai ba ki jing KHUSLAI jangi kim mentoi kim don so aki namar ki kat to kat ni ki jing shisha ka baningkong ni don hakakti ublei ni em man kasngi hakalong hok ti ka jong ni ublei uba em uba lalot uba khrau uba daplut iki beneng ki kendo baro le sakat bale ru ngim dei ban klet bangim la ban penkla ya ki jing tmu ublei bat ka jing bo renti jong u ya ka jing em jongi shimet ki jing ki KHUSLAI jangi kim long ki ba mentoy namar bonsin kim ju urlong bat ngisu pendik mensim bat penduk tia ai yalade klem daw klem nong rim klem jing shisha haka jing shisha ka jing start medical science bat ki doktor ki babon ki batai ba ka jing ki KHUSLAI hi jangi ka mental agony ki kajing pang bonjat haka jaka bakin yarap yangi tendala ki KHUSLAI than ubriu stang ban nyun kamet ndai tang namar bo do dem do tia haka pisa ka blau ka diau haka bamla ban bam bandi ni ban hajom ban teliat bha ya kata ka bam ka di handrai ki de khatmet ki jong uru ki sedang ban do bor ki sedang ban plot ban ring swai ki sedang ban kulmar tenda nang ta ka bor jong ka met ban ya khun persya ya ki jing pang bat yi jing kro ka trot bat ka dunano amdani weiru nangi ki bala ban kam ba ki poi hi sedo une umau jam jong ka jing em jong ki dala ka jing la lade lani dala ka jing start lade lani da ka jing long babha jong ki nado bala pun bala kha yangi dei ka sang ti ublei ka ba risumar bat ka ba yalam yangi man la ka klipmat kum ta kalong ka kambit bangin shania halaka but ka bor lade namar nyemla wat ban thau tang ye iwe nyukli na ka bantay lade nahum lenong ka baning kong ka khot ka ban yo new prophet wang shai utrai ulong ubabha udai ka kut ka bayada haka sni ka jing jinjar baru itu ya kita kiba shania hau amen long kiba da itu da ublay ya pi mar blay pi shania yo pi nget hau bat pi long sibenta batu ai baka minen ka jongi kan saki bat pen kan mau bade ublay ublale lut na dong sedong na ka benta jongi wat abang ingat aka kim khat badaka do jingkermen hiru nalor nangta kaba kham kan sai kalong bau new blay jongi unnum tingkai da leileiru lahang ni habneng nakabenta ki juki bakloy ban shania lut hau skbar dei tango blay ubada it shishayangi dei tango blay ubada it shishayangi imdan manoru kibala banyanu jor bat ka jing it ka jong ublay ukpatrai jangi uni benut wat bando no yala ukon marwe tang ba unyo ban siuspa bat ban pelat yangi naki kinjri ba ki saite sai khom jong ne kapo bat kam kut tang kata phi kam song ha ka jing pna thli jongi ban DUWAI la ne ka jing long hok jongi bang yo yi ki jing ker khu no ne ublay ha shwa bingin pan ula de ban pinbit penbiang lupa ma u
Bat haduk mentah meneh upen upelaj udang yai sandur yangi udang yai ri udang yai sumar udang yai penkia klem da bodor ule yakini baro amnamar ba udai ublei ubalalut handrei kantam bau ije yangi da ka jing ka bakani ka perthai bat wat ka beneng hiru kamla ban ai bujli episode nang lai de khat arpo upolu angkum nong tu ublei ula ban le kampalat ban ya baro kabangipan lane wat ya kaba ngila ban perkhat ni dan kam ban sai bha ya kane ka wei ka jing shisha ba ublei utip kambha ya ka ei ka bangi don kam bat ka ei ka bala ban long ka jing mento yangi namar uyoi ya ka bansawan bat ka bakut to ka jing im jongi wat akane ka klip matu bat sukmi kumno ban penhun ni ka jing don kam jongi henrei ujurip ya ka mensim bat ka donot ka ba ichi sha yangi kanu ka jing ai bat jing le jong ka bala ban long ki jing kerkhu shisha ka jing im jongi bat ka no pat ka jing ai jong ka bala ban penjot ne pen sniu yangi bat ka jing long ka ba kinjaman sim jongi udan ya ka mensim udan ya ka jing long jong ukpa ubada tap mensim shisha yangi ke balong ki khon jong alat ban ya ka jing jong ki kpa perthai jong ki kpa ka do but wat la dang ni kum bakla ni ngi kum phailan det no na but na ka jing im ka ba dei biang akma jong ben banu try jisu udang ya ya sa na ka benta jongi knang bangin manbha bat ngin roy ngin par ngin bit ngin biang halakas ngi udang ya sa akmat lau kupa jongi ubah beneng kabalai utip kambha ma ya ka imo ya ka nadong sadong te ngilong tang gibriu kiba im ha ijingla bat ijing tip ibalong tang sidana haba yanujor bat ka bor ka ikhtiar ka jing tip ka jong ublei uba im namar kata mdon kibala ban shem jing hun satya kat ba kidang mlien ka kali hatu lada man ka por bangi knyum ngi ut kumta ngi mudur ka basniu suda ka bala ban jayangi ngim ken mau blei ne jing bhai ei ru em shu akata ka por tingin nang ban up yo simpling uban pau na shalendet jong ublapa ni ban mudur ka step perngap ka ba itiang ka ba dondur ka ban wan hadin ka mid ka ba dum tliu ngimpoy ken mau ya ka prem ka ba pho shluj bat ka ba sma ubi ka ban sapoy hadin ka jing yap stai bat ka jing sok riat jong ka talang ti bunsin ngi kloi ban piang ya ka jing yalap jong gani ka perthai khwan mentoy jong gani ka perthai ka ba yalap mutulop ba ki ba suk today tang kitu ki ba khiakrat bet lani ki ba he spa lani ki ba don ka status ka kerdan bat ka ikhtiar ka ba kraw sangap sini kumba ka ksiar ka pernai itanat hadien bala prang ya ka hagalawar ding kumju ru u kristan ba shisha deyuta u ba sha ki jing tenjo bat ki jing yale ba un yo diang ya ka jing job jong ka jing het ublei pen sluringi ha ka shitish ki hebrew kalenong khat a khat san bat riu ongum no go khon jonga to play jing mud about try usneng pendet ya pi but what's no not man sim habau sneng kum ta ya pi namaru try usneng ya baro ki ba e but usempat ya uno bau pediang kum lau khon amen hatu fil jupur khat kum no pintip shapang ka jing pin khia klem ka jing pa bat kum no fin champang ya ka jing yolat klem ka shate sha khum shipor ublei ulong ubastan bat uba champang ya ki ei baro ki badai shapang ka jing em jongi nadu badang pun dang khayangi hadu bakanda dei ka por bangin no ikani ka perthai bat banjam sa siliang sa kayeng shong ne batu utip hai kata baro
Utip syai kedar kanu na ki jing rai ki jong u nakabanta jongi kan long ka ba mentoy bat kanu pat ka ban long ka jing snew bat ka jing jot ka ba sa ngi ka long mangin syanya long teli lut au bat ba ngin nget bet nget lut ba udon ki jing tmu ba bha suda nakabanta ka lawei ka jongi amar kata u blai udon ki jing tmu ki ba bha ba u kla kum no how Jeremiah arf kundai de kat way wang tang manga hi ubatip ya ki jingtmu ki banga don nakabanta jongpi ban walam happy ka jingman bha badam ka jing penjot ban walam ya ka lawe ka ba pi ap kermen bat ka ba khamai min sim shu kalong ba utip bha sapang ka ba kut nado ka ba sedang ka jonga ka jongpi bat amdan kabala banchu jasendet ne banchu long kamakha yangi hakanu rukom ulet haswa uap naden ukner banyada yangi nasakadyang skamon naneng ban atrai bat uda songket ru banya bat ban kedo ya kejing ya lenti kejongi ladang inap ka ki KHUSLAI ka pisa ka ot ka tnum ka sngo rangli ka sngo khon swet ka mut ngimdan hok shu ken ban DUWAI ne ban puson syapang kijing kularu blay yangi kijing DUWAI jangi kin kelalong kijing penwit bat kijing le thala habang ngimmon ban syania lane ban ngej haka jing ej baraka bor ka jong ne blay ubatmu ka babhasuda yangi kamen sim ka ban nap ban ki KHUSLAI kalong ka atyar usoitan ban te yangi haka along bendi jong ke jingar tatin bat ke jing bam nge bat kini ke barok kene yu ken that rong ya ka jing bha ka jong ublay bangi ngi mani habangi KHUSLAI ngimlin ka phai din sa ka menor ba min barim ba ublay ula dep ndam bat ngi do ei no ya ka la shai la shisngi ka ba shlei jingker khu bat ka ba job ngi de pen sertak hiru ya ka menta ka jongi de ki jingkit ba ublay shim man bangingin ya ba ngin ya kit ngin ya kenrong dalade watlet bakalong ka basuk yangi ban penrem yau soitan ladangi jit ban num ki KHUSLAI wat lada jasa kat baja balai namar ngi pendem bat ngi kongo ban shania lut how try ba ukpa jongi ba habneng dai ka jinget kabala IT lut kaba ailat ya umensi bakhut ban pentua ban penpat penprano ya kikut pas kem jeng kijing artatin bat ki lomba jeng kijing ting kijing hersengi ki bakumno kumnoro ken mau ki senran ki jeng ujisu kila sial nyar ki sila ya hersengi hakakutlat namar ki shem yala de klem utraya ke eryong ba siteng mit kataru hapdeng keduriau Galilea lesi dan napdeng jong ki baju long ki nong tong do kha dan napdeng jong ki baju dei ki nong tong do kha kata ngamut yo Petros Andrew Yohanes Jacob lesi kini kila jutip syapang ki babun ki bala syuyap jelop haki babun kita ki eryong bat bakani ka duriau kalong ka bama wat iki maji ki batbet ban kingling kat nuru kani ka jingma ka baki ki shem ki sunran ki jong jisu kata ka mi jong jing ki eryong kamde ka ba shie mudur inalor nang ta utra jisu simdan ru bat ki hang tate kol mar su namar ladau don kumbala jaman swa kila tang menculit pen ki ayu na try jong ka liang ki tra ki marsen ki upen jai mu ya kata ka eryong sirkai kila nang mut bakin sayap jelop lut hanrei kensan wan yat mano halor ki lat jong kata ka duriau ba bat baro hi kila ya linyar rang ba kat la kat yai namar kimut bedebet ka kenjar ngai ne ka kesuj bandai utrai ubawan wat yaki baru bakhot
ngang ni, wajah cing. Petrus orang, mesti siapa mela, mesti siapa mela khot yang ah. Ali, khot yo Petrus, banyak yaj lembat halor ke eryong jong kata keduriau. Shisha haka kim khat, haka her sengeu ngap, barka kutlat jong pi. Utrai wan pau tang ban pen kia ban pen jai ki eryong jong pi hanre utmu ban pelong ya pi ki nong yu roj bat ki nong kerdem eryong thala baro nakabasu pen jem ya ke eryong on pelong ya pi ki nong yu eryong wa apostol Paul usneng hakasiti ki jong usiki Filipi kalau nong ka basaw ko khat nreu do nyo wat KHUSLAI Sapang ka ru. Henrei, haki jing DUWAI jong pi baro. So pan na ublay, ya ka ba pi don kam, da ka doknut ka ba sngongo. Jayo, tika jing suk ublay. Ka ba palat ya ka jing sempang ki breu baro. Kan let you, kan ri jai ye ki Kamong ya ka jing mut, ya ka doknut. Badi ki jingmut jong pi how Christ Jesus. Sedang suai ka do nut. Nang ta sa poi ka jingmut. Hoi kalong ka ba day bangin perkat na ka benta ka laway jongi. Bat na ka benta ki ba it ba ton jongi. Henry kat ba ublay udang sya ya pi. Ba pin ring pin hiar magsem ha ka ba kumno ka jing shem jong pi. Tutip ba amdan ka bamla ya ban yarap ban penkia ban pelat yangi nakabasniu baro tang baken mau omla ban wengpat yaki jing ba pi su mudur pan kwa daladehi hakene ka clip map IT yala kalawe ke jongpi yaki jing kit jing long sertok ke jongpi baro halau kpa ubala lut baro Kemau blete umjuki KHUSLAI. Bat kumta ngi ki kon try jang Ngem da lele ru. Ban shalen shop. Haka but tap jang uksut ubakwa bangin ken ka DUWAI. Kanget bat ka IT yala di halau kpa. Bat banya pernop badu baman. Haka ka blau bat ka ngorem lenter. Kmi yau try Jesu. Obaladai bansha ya ka jing yap sla na lor ka dingna. Hanrei da ka jinget da ka jing IT lot udwai. Hakikti jong me. Kopa na IT yala ka mensim. But namarula le kumta. Ukpa jong umshim la sa ya ka met jong haka jingtep bakakan puut. Hanrei ula penmi pat ya da ka jing job ka bakraw. Bat kat bakum ki jing ya tu lupa. Andala penmi pat yaw ni. Uyuk yaw ksut. Ya ka dujok. Ya ka jing yap. Bat ya ka pop thala baro. Mentau kot yang ni. Bangin nyet. Bat bangin manslur. Ban le lem kumjo. DUWAI. Naisyu ka KHUSLAI.